khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka trok kaba kit dewiong kaba la wan na ki thaiñ Guwahati ka la kylla ba jinoh mar ïa poi ha khongdong jong ka surok bah National Highway 6 kaba hap ha ka shnong Jyntru, Ri Bhoi District. Kumba la ïoh jingtip, kane ka dei kaba la jia ha ka por 11:30 baje mynstep, katba kane ka trok kaba don ïa u number AS 01 FC 0316 ka dei kaba dang thmu ban leit pynhap ïa u dewiong sha Lumshnong, East Jaintia Hills. Ha kane ka jingjia, u nongñiah jong katei ka trok, uba la tip kyrteng kum u Jesperson Ryngkhlem, u la shu bynsaw malu mala.